Ka jingduwai u Trai lani ka bangitip kum ka jingduwai ku kupaha jongngi. Kane ka te ka jingduwai ka bangituai bun sen ha ka shisni. Ha bangituai step mituai ya kane ka jingduwai. Nang ta ha bangituai ya rosary bakoi ru. Miduai ya kane ka jingduwai ha man basdang jongngi jing maya. Kidonru kipor bangituai ya kane ka jingduwai. Hala marwai ne habang ya kendo lang kum ka kinhun. Pani pendon kamru ya kane ka jingduwai haman mengiyo Bynta ha ka jinglaniam jong ka Eucharist bakoi. Te Bynta ngipen kumno yo ya kane ka jingduwai. Lani kumno kane ka jingduwai kapau perthai. Ya kane ka jingduwai ku kupa jungi ni sham ha ka jingtho bakoi. Lani ka Bible ha ka jutang bathamai. Na ka Gospel Matthews kalenong ka bahenrew ka tukot ka bakhendai hadu bakatlai. Pat kumju na ka Gospel Lucas kalenong ka bakhatway ka tukot ka baar hadu basaw. Larang ipit binian hagi Gospel ujisu bonsin ujulen syakitaka kenja bantuai pat kisimran jungu dijuyo iya kani. Haga Gospel Lucas kalenong ka bak khatway kadukot ka baningkong ni pule kumni. Shisin ujisu udang duai hagaway kajaka. Ondaw ladap uway na kisinran chung u ula ong ha u. Kukenran tuhikay yang ni banduay. Kumba uyonis ula hikay yala kisinran. Day na ka jingkerpat kisinran ya ujisu. Bat ujisu ula hikay ya kani ka jingduwai ku kupa jongngi. Dongin ya duwai lang ya kani ka jingduwai kumba ujisu ula hikay yang ni. Ku kupa jongngi uba habneng kan long ka bakoi ka kerteng jongmi. Kan wan ka hima jongmi kan long ka mon jongmi. Ha ka kendo kumba habneng. Doa yang ngi menta ka jingbam chungi ka bahala kasngi. Patumap yang ngi iki ringkang jongngi. Kumba ngi ru ngi map ya ki bales niu yang ngi. Pat wat ya lam yang ngi sha ka jing penshoy. Henry tu pelat yang ngi na ka bas niu. Amen.